us to the eternal road. Saya sian ngapain yang subhai fi biang baro hakanika por haga kerteng ke jong Jesus Christ ublong nong penim jungi ngai ngo you try ro bagi laban dan kat ni hakanika janmit ban syakri ya ke kerteng ke jong try but ini let no syaka ktien ke jong blai ngilawan khmat ke jong try da ke jing ro da ke jing mani da ke jing ngai ngo ke jongi man mentang ini pan khmat ke jong try limba kanika ktien bu ai hapring jongi but ke ktien kama kwa man kren nak ni ktien ke jong blai ke dei man ai ngo ni ktien pareng kong give thanks ngin long ni em kita ki brio ki basungu ya ke ke bo blai ulale ha ke jim ke jongi ngin long ni em kita ki brio ban ai ngo you try ha ka no no ka po le ne ka no ka jing e ne ke jing le ki bangi kendu ngin nang ni em ban ai ya kata ka jingo akhmat ka jong try ni ya let ban pet ban nga na ka ktien ke jong blai na ka shiti ban kong skinong Thessaloni lenong ka basan dekat ka bakat pra shiti ban kong skinong Thessaloni lenong ka basan dekat bakat pra ka ktien ka jong blai ka wong kom ni haki ke baro tu pen ai ka jingo namal ka ni ken ka long ka mon ublai how Christ Jesus shapi ka ktien ka jong blai ka long pa ni haki ke baro pen ai ka jingo namal ka ni ka long ka ta ka mon ka jong blai how Christ Jesus shapi hang ni ka ong haki ke baro babun sien nginang ban aingo di tangha ka po juga nginang ban aingo yu blai haki baro ha fiju aingo yu blai haka to ka jing e ka ba fi don fiju nang ban aingo haka jing jar ka ba fi don finang ban aingo yu try ne bun sien em nginang ban aingo em ga di tangha ka por bagi dap da ka jing kemen di tangha ka por ba baro ka biang lut haka ta ka jing em ka jongi di tangha ka ta ki por em ba ngingi don ya kan ni ka men siam man ong ka men siam jo ka jing sungo hari ka ktien ka jong blai ka hikai ngi kong haki baro ngin ai ka jingo na makaneri ka mon ka jong blai ha Christ Jesus shapi ka ba mod hang no ka bag benta ka bag ngi don ha ka gm ka jongi la ka ka jing su si la ka jing command la ka jing yam la ka jing rekhi la ka jing jar la ka jing tenju ka ktien ka jong blai ka hikai yang ha ba defi bangin nang ban ai ngo amen ban ai ngo bakawan ka jing em re hak preng jong ka to ka jing aingo you try amen mabalay omman aingo baka jing susi ka wan ha ka jim ka jong fi re ha preng jong to ka jing susi ba fi can do nang ban aingo you try nang ban pen kraw you kerteng ka jong try kata ka ri ke ka bo pol kwa ban kren shakini ki nong Thessaloni ha bo kren ha ka ri ka dekot ka bakat pra wang ha ki baro te pin ai ka jingo shau blai ma ka ne ken ka long ka mon ka jong blai how Christ Jesus shapi ba kaniro ka ri yang ha ba de fi iwe pi we ma bun sen am ngiklet akan dia kebenta kam tam bangi ya lima ke jingyet le ha bangi ya lima ke jinjar am ngiklet ban aingo yutra ba bun sen ha bangi kendo i kita ka jim ke jingyam ngim nang ban aingo ngi poi ban man shaka jingyet thnum ngi poi ban man shaka jingyet thnum kata ka jinglong ka bangi ngi don hari ka ktien ka jong blai ka wan ra ngi nga bangi puli ya ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai ka pentma ba ka pun kho ya ka jim ka jongi hey ba ka ktien ka jong blai ka ong ni ha ki baro mod hai baka fifi don menta ka jim ka jong pi ka ba fifi ya limba mentaru ha ka jim ka jong fi ka ktien ka jong blai ka om fin ai ka jingo amen bau pol ukraini kini am skin nong Thessaloni am balai ukraini ka ktien ma balai ha ba ki uong i ka skin nong Thessaloni am ki nong Thessaloni ha ka ni ka pol am ki kendo ka jing ya ka ba kraw ha ka jim ka jong ki ma balai namar ha ba ki pediang i ka gospel ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jong ki ki pediang am hapreng jong ka jinjar ka ktien ka jong blai ka kren ya kata balai ki kendo ka jinjar ma balai kini ki brio am ki nong mani beli tau but nak ba mani beli tau am ki poi ban mani yo blai ba em but haba ki sedang man mani yo ni blai ba em kini am ki kendo ya ka jing pin shitom nak ba ka gospel ka jong try Tarau pol lo tho ya kan ke shiti na benta jongki ban ai men siemiki ha kan ke lenong ke besan na do ke dekat ke bakhat ar ter am hang tu ko ang ke jing kentu bat ke jing ai kublai bat kata ke jing kentu upol skini ki nong Thessaloni barang ha ke go fi kan do ke jing ke jongfi what menta fi kan do ya ke jing pen stom na mar fi mani fi shakri ni blai ba em what fi kan do kita ke jing what num klet ban ai ngu ya ke kerteng ke jong Jesus Christ amen kata ke ha ke jing ke jongi ma balik kini ki mate ya kata mak kidang long kita ki bas dang ha ta ka jinget
Ban upol udah kuat ban perkermen ya ke GM ke jongki. Ban ai kata kan mensim ha ke GM ke jongki. Tara Ukraine ya ke ketien ke jong blay. Wang haki eke baro to ai ke jingo. Maka ni ke mon ke jong blay. How Christ Jesus. Shapi. Maki kendu ya kata. Ban om tang ba bakini kinong tesani ki kendu ya ke jing ya. Naba haba ki pediang Jesus Christ. Upol ruam u ya kendu ya ke jing ya. Haba ulet support Thessaloni Finlap ya kata ba fi pulih ki kam apostol len nom khatnyo hang tu ga heading ka kran pang ka jingki wen ha Thessaloni haba upol ulet ban yalap ya ka gospel ha pot Thessaloni haba ularung ki synagogue ban ya kran ya ka tien ka jong blay hang ta am kelami ka jingki wen ma boleh babuan hang ta am badan pot Thessaloni kelas sedang ban priang yu try ha ka gm ka jongki pada ba kelas sedang ban priang am kini ki jiu ki be iya kata ki dap ka mensim joka jing thala ki wan ra yang kita beri ki batalayam ringkat bat kiam bat ki leban kiwen ya kan ke snong Thessaloni bat kum juru ya kita ki banget ki badan hakatu kapor bat uporu daledehi umat ya kata ka jing ya habu dan pot Thessaloni habu ya lap ya kan ke gospel om tang kini ki banget ki balap priang ki mat ya kata ka jing ya hari uporu udah priang ya kata ka jing ya udah mat ru kum baki ki mat no balai udah mau bon ra ya kan ke gospel But ling ba ka gospel ba wan ra kingat ya ka gospel ka jong Jesus Christ. But ki kendu ya ka to ka jing e. Ini pe ba nga ka sithi maning kong Thessaloni. Den nong ka maning kong de khot ka ba Henry ter ko ong kum ni khindiat kong. Ti pila jalong ki nong pertu buat ya nga. But utrai. Haba pila pediang ya ka ta ka tien ha pareng shibun ka jinjar. Da ka jing kemen men sim ba kuat. Iam ka tien ka jong blay ka ong ni. Kila pediang ya ta ka tien ka jong blay da ha pareng shibun ka jinjar. Ha ka jing kemen ka jong mensim bakut. Wat ki su thu te ka don ka jing jar ha preng jong ki hare kila ra priang ya ka tien ka jong blay. Kila priang ya ka ta tien ka jong blay ha ka jing kemen ha mensim bakut ong ka tien ka jong blay. Barang ni ru ko ang bakum ta pila jalong ka rukom ya kita ki banget baro hapo Makedonia bar apo Akaya. Namar na pila sawano ka tien ka jong try om tang ha Makedonia bar apo Akaya. Henry ha ka jaka baro ka jinget jong pi Shau blay kala priang keleng, but om dan kam shu yengi ban krani a. Namar makihi kala pen benas pang jongi, kaba kumno kata ka jing priang jong pi yangi, but kumno pila pai shau blay, naki blay tau, ban shakri yu blay ba im, but bashisha, but ban kemi lenti yu kun jong una beneng, ya ubala penimipat naki bayap, uji suken, ubala pelat yengi, nakata ka jing bitar kaban sawan. Balay kia kendu yakani ka jing kiwin, ma balay hapdeng ka jing kila priang ya ka gospel ka jong try. Bada preng ka jing nama balai ki digi nong meni beritau menta ki syakri yu blay ba im. Bada habangi syakri si sya yu blay ba im kan mau ngin kendu bet ka jing ha ka jim ka jongi. Amen. Kemau ka tien ka jong blay u Jesus Christ ada keren lupa kita habangi pulih gospel ka jong Matias kam tame ka to ka jing kai halor ulum u Jesus la ong lupa habangi yat lenti bad utrai ka lenti kan debit ka bekim ka lenti kan debit ka bawet habangi tay ka nongrem ka jongi hau ni u mau siang u bolong u Jesus Christ kan mau ngin kendo bet ya ki leer kan mau ngin kendo bet ka jing slay kan mau ngin kendo bet ki slap kan mau ngin kendo bet ki eryong hari ka tien ka jong blay ka ong pinum kelon balai num kelon mau siang u don ringkat bat pi. Amen. Ubelang Jesus Christ ha ka jim ka jong fi takra ha bangingi syakri utrai kan mau ki jing le kin don be ya ka jim ka jongi ki jing e kin don be ki jing jinjar kin wan be ki jing tunjuk kin wan be re ha preng jong kita am ong kan ka tien ka jong blake ong nang ban aingo om ban aingo ba ki jing jinjar ki wan re ha preng jong ka jing jinjar aingo utrai bulong ba pha. Amen. Tara usna ka tien ka jong blake ha ba David ukraina ka sam ar pulai wang langai me lam yang aski prangi bajengam lam lai lam yang a ka tem serngio jong ka jing yap ka Bible ko ang shapting ka basnio no me don ringkat ma me ban nga uding do bu shando jome upentengan nga kata ka di ka jing ka jonga ba jong fi ken ma ho blay yu lamingi ling bagi prangi ba jengam la blay yu lamingi ling bagi tem sengio jong ka jing yap ka benta bangi di bentip ba blay udon bet bat ngi ba ba blay udon am nginang ban ai ka jingu shu try. Amen. Kata ka di ka ka bu try kwat na ka jim ka jongi nama bun sin am habangi kendo ye kita am ha ka jing le habangi kendo gini ka jing ka jim ka jongi bun sing yim don ni ka men sim jo ka jing sungu yim don bun sin am ni kran man yu blay me wara kini ka jing le ha ka jim ka jonga ngim don ti kata ka men sim man sungu i try ban ong try ngai ngu i me wat abanga yat lima kini ki baro ngai i ka jing ha ka jong me. Kata dia bagi wan syutra ini bendon ni kan ikan mensim juga jing sungu ha ka jing ka jongi kan mau ka jing susi befidon ka Bible ko ong ba ka jing susi ka laban sa tang simit ka jing yam ka laban sa tang simit re ka step ka wan kai
Ke setiap kawan ke jing kemen, hak ke jing susi ke berfiat, if do no you know bahajan tam hak ke jing ke jong fi, ke mau ke tien ke jong blay ke ong no, bau try udan hajan jong kita ke bapai donut, open em ya ke mensim ke bersusi, ketari ke tien ke jong blay, bau sok spanya kata ke donut ke bapai, ke donut ke bamong, ketari ke tien ke jong blay ke bau ai jing kemen, hak kata ke jing ke jong apa jong fi, hak pereng bengi ya kendu, ya kata ke jing pang hak ke jing ke jongi, kam tam hak bengi syakri you try, hak bengi mi kata ke jing pen kia, ong try nga aingu. Banganget bedai belai jadi kamba. Amen. Nama belai dangi mi ke jipen kia ambun sien ngila thnum no. Hak jim ke jongi ngila khnyum no you try. Re ha preng jong kita ki eke baro nang ban aingu you try. Ong try ngatip long belai jong ki kamba. Ngatip long belai bakra. Ngatip me pen pegi khmat ki bamala. Ha preng kini ki eke baro bangang kendu ngan nang taman aingu ye me try. Amen. Kata kali ke ego bu try kuat nengi ke mensiam jong ke jing sungu ban yaro you try ban pen kra you try ha pering ke jing elek ki bak bon ke banga fi ngi kendo kata kali ke ego bu pol kuat ban ai mensiam syakini ki nong Tesaloni mangitip abang ngi syakri you blay kan mau ke jing stom kin one bed ha ke jim ke jongi Kaktian ke jong blay upong sunat kata uang ka siti skinong rom lenong bapra dekat ke bakat pra namar nga ken bagi ta jing sha shitom jong pertai sngi ke babenta kim long i eru em ban yenu jor bat kata ka burom ya ka bat pen sepen pau hangi kaktian ke jong blay kala ada kren lupai kata namar ngi ken bagata ke jing sha shitom jong ke pertai sngi ke babenta kim long i eru em ban yenu jor bat kata ka burom ya ka bat sepen pau hangi kan mau kini ki jing elek bangi kenduk ki jing ke bangi kenduk ki jing stom ki bangi imat kim nak ban yendu jorem bat kata ka buram ka bau blay un sepen pau ha ka jim ka jongi amen maka kata ka buram ka jong blay ka kham khrau shishu ban kini ki jing stom ka bangi kenduk ha ka ni ka pertai ka bamenta tara upol udah thok biang kata ha ar kuren no basau uang ta ki jing jing jar ki basting ki jongi yam ki long tang shibet Makini ki jinja ki bawan hak jim ke jongiam kini ki besting kim dei ki bakhya. Amen. Kan mau ke e ki bafi fi kendu am kim dei ki bakhya kini ki besting tak dau jisu ong to wan singa fi borok ki batai ki bakhya ke jingkit dengan penjam bat shim ke diga lingkor ke jonga. Wah kata ka lingkor ke besting ti hak jim ke jongi bat kan mau bhai ke diga we ha bangi yap du try. Ba ki jing e ki bangi kendu ki jinja ki bangi kendu man ke si ki long ki besting. Bat ki long tang shibet. Ma belai kilong tang si besting, ber kilong tang si bet, ma belai ke buram ke jong belai ke kham kia shishu. Bani kita ke jing jinjar ha ke jim ke jongi. Amen. To puli kata arkorel no basau dekat bakat nyo. Nama ke jing jinjar besting jongi. Ke batang si bet, kanang pelong na ke benta jongi ke jing kia ke buram ke bapalat bat ke bam jukut. Ya. Ke buram ke kham kia shishu. Bani kata ke jing jinjar ke besting ha ke jim ke jongi. Tadau kan mau bakini ki eki bafif kendu am hakane ke pertai ke bamentam ke nomla benujor ya ke buram ke jong blay ke ban sepen pau hak jim ke jong pi amen tadau ke tien ke jong blay ngasnat upol wang hak rom lenong besan dekat ke balai wang sukmen hak jin jinjar kanung fi sukmen aba fi kendu ke jin jinjar fi sukmen ke bible ko ang sukmen hak jin jinjar balai sukmen hak jin jinjar maka jing jar am ke penmi ya ke jing Aisyah Islam. Barka jing Aisyah Islam am ke penmi ya ke jing Syam mensim. Barka jing Syam mensim am ke penmi ya ke Bible kong ke penmi ya ke jing kerman. Amen. Terau ke shiti ke jong Jacob kong tunyo jing keman sudah ko para banget haba fi hab ke jing tunjuk ke babonjan. Nginyo ni am ke jing keman ha ke jing ke jongi haba ke jing tunjuk ki wan. Nginang ni am ban anyu utrai ha preng jong kita ke jing tunjuk. Hapreng jong kita ke jin jar. Ngisuk men neam ha ke jin jar. Balai sok men ha ke jin jar. Ma balai kan ni ka warra ya ke jin Aisha ha ke jim ke jongi. Langim kendu ke jin jar am nginom la ben Aisha. Kata ka ke jin shisha. Ka jin jar am ka pelong ngi am bangingin Aisha Islam. Amen. Kata ka ke jin shisha. Ka penmi te ya kan ke jin long. Ya unu sok jo men sim ha ke jim ke jongi ka jin Aisha Islam. Babun sin kum kibre am ngim na manyai sya Islam. Ngim la. Reina mar bakawan ka jin jar. Ka Bible kong sokmen ka jin jar. Maka jin jar kawan ra ya ka jin sya Islam. Ka penmi ya ka jin sya Islam ha ka jim ka jonga ba jong fi we pi we. Bat ka ni ka jin sya Islam am ka penmi ya ka jin syam mensim. Bat ka ni ka jin syam mensim ha ka tien pareng ka ong karakter. Bat ka tien ka si ka penmi ya ka jin long ka jong try ha ka jim ka jongi. Amen.
Pada baka penmi ya kanika jinglong ke jong triam ka penmi ya kata ka jingkermen. Kebangi dan kermen haka kerteng ke jong Jesus maka Bible ko angkat ki baap kermen utrai unju peleran boko ya ka GM ke jongki. Amen. Kata di ketien ke jong blai pet yu job. Kanuksa ka bakraw tom do haka GM ke jong iam udai ujob. Ujob umat jinten jo haka GM ke jong syak talut ke baro ka bedon haka GM ke jong syak talut. Kebenikong do usyak ta ya ka jing don jing em ke jong Bat kum juru ikun ke jong baro as pongut kila yablot ang ketien ke jong blai. Hapreng jong kata fim sim lami ba ujub utnom fim sim lami ba ujub uknyum. Ka babel ko ong ba ujub ulam mani ya ka kerteng ke jong trai. Ini pa nga show jub lenong kebenikong. Kada khat ka ba arpo ko ong ni. Anda kum ta ujub ulayeng bat ulakat ya ka jankup. Bat ulaki ya ka khli. Bat ulah habdem haka kendo, bat ulah money, bat ulah ong lingkut ngalami naga kepo juga kimi jonga, bat lingkut ngan paipat syaka. Utrai ulah ai, bat utrai ulah shimno. Long bala kurku ya kerteng ke jong utrai. Hakani baro ujub shim la lepop, lemni shim la keno ya ka jingbiet hau blai. Berkat kata ujub umat ya ka jing ya ka bakraw ka jim ke jong. Ka jing tunjo ka wan ha ka jim ke jong. Hari ka babel ko ong ba ujub ulah mani ya utrai. Ujub ulah kerku ya ka kerteng ke jong utrai. Nginang ni mandon ya ka mensiam ka ba ujub udon. Ban kerku utrai ha preng ke jing ke bangi kendo, ha preng ke jing tunjo ke bangi iman. Kata ka ba utrai kwa na ka jim ke jongi I way pi way. Ujub udah keren uang utrai baai, utrai ubashim, long bala kerku ya ke kerteng ke jong utrai. Hakani baro ujub shim la lepop, lemni shim la keno ke jing bit ha ublay. Kata ka de ka dono ke bedon ha ka jim ke jong ujub. Man sungu ya ke ke utrai, ulang ha ka jim ke jong. Wat la wan ke jing tenjo, wat la dolo ke baro, ada ukam klet ban kerku ya ke kerteng ke jong utrai. La ka wan kata ha ka jim ke jongi, ha bangi ha ka shisngi, ni dolot ya ka spa ke jongi. Ni dolot ya ka taki kun ki ti ba ke jongi, ni nang trai ban kerku utrai. Ni nang trai ban ong long bala kerku ke kerteng ke jong utrai. Ni nang trai ban money, ni nang trai ban dem. Ning ila ong ka jing biet you try. Ning ong balay try me wan ra ka ni ha ka jim ka jonga. Kat ni nga syakri me, kat ni nga yai me balay me wan ra ka ni ka jing e. Ujub kam ong ta. Hari ka Bible ka batay ba ujub ula kerku ya ka kerteng ka jong try. Taraw kini kilong nuksa ha ka jim ka jongi. Ha bangi kendo ha ki jing ka jongi kum kini ka jing le. Ka ba ujub umar ni passion ka ktien ka jong blay. Ma balay kini kila yat te shwa jongi. Bangi ngin yo mensim na ka jing ka jongki. Bakin diru kini ki brio te ki bakum manga barofi ku manga barofi ki mat ki don ya ka jing sosi ki don te ya kata ka jinyam hari hapreng ju kita gi eke baro ki la kerku ya kerteng ka jong trai kata ka ke eke bu trai kwa na ka jim ka jong apa jong fi bandon bet ya kanika mensiam jo ka jing songo haki eke baro ka bangi kendo nginang ban ai ka jingo shu trai amen kata ka ke eke bu job ulale bat om tang kata Kektian ke jong blay ke bada batai ba om tang ba ula syak talo ke egi budon hari ke babel ka batai ba ka jingkot jingkyaru la shimno na ka met ke jong lalu khli hado ke jat ke jong la dap de kita gito jaw ka lok ke jong ka ong medang long janai hado kan ni kong kentat no balen no you try kektian ke jong blay ke batai kata ha bangi puli dekat ba kendai kong on kam ta ka tengah jong ka ong ha me yai ne ka taru hala ka jing janai tu kentat no yo blay to yap no artat Rei ulaong haka pakren ke makakren ke wei na kibriu babiet. Baleng ngin pediang na kakti ublay ya kababha tingin ng pediang ya kabasniu. Hakari baro ujo syam lalepop da kirimyang shintur ki jong. Katakari ka jing ka jong ujo. Kalok ka jong ko ong labyang ka to. Labyang ko ong merang yai ne hado kat ne. Merang long janai hado kat ne ko ong kentat no bat yap no. Rei ujo buang baling ila man pediang te babha baling imlaan pediang ya kabasniu. Hakini ki baro ka Bible kong paujo syam la lepop you try. Dek ta kirmyang shintur ki jong. Kata ka de bangin don ha ka GM ka jongi. Man aingo you try. Hapreng ki jingile ka bangi kendo. Nginang man pen kraw ya kan ka kerteng ka jong try. Nginang bar kerku ya kan ka kerteng ka jong try. Amen. Takadaw babun sien belengi poi tnom no belengi poi knyum no. Ngiklet ban pet ke ebo blay long ngi kompet pen man syekito ki jing stom ke bangi kendo kakmat ka jongi ka diben David tang shu blay dara kakmat ka jongi ka don shu blay ngi klet lot ya ki jing jar baro amen
kata kadi kajing shisha pet ngoi fi pet kani am ka long practical ha jim ka jong fi ngoi fi haba fi wan cha kani ka jaka ne fi don ha kando ka jaka ka barham ba shakri ka kerteng ka jong try haba fi yaro fi mani fi kan mau ki jing e ka ba fi kan do ha fi kan mau ki jing yam ka ba fi mat fi kan mau ke ha fi kan mau ta kani we ban lek men ha ka kerteng ka jong try amen kata ai bakan day practical ha ka jim ka jong fi piam day ban meet na ka ka jaka ban ong wan biang gitu ki jing susi ki wan biang gitu ki jing jinja ki wan biang gitu ki jing stom ka jim jong fi day ban ai la de kata hari kan mau ban kami bitang shu try abangi mani ngi yero ka teng shu try bangi tap ki tiam na mar belai ka jing mut ka jongi kampai shu shunu ka jing mut ka jongi ka pai tang shu belai tak dau ngi dap da ka jing men ha ka dono ka jongi tak dau ki brai am ki yam ti ha ki shakri ka teng ka jong try belai ma ki su tho de ka jing su ki su tho de ka jing men ka jong try ha ka jim ka jong ki klen noi ki bagi kendo ma belai ki don de ha ka presence ka jong belai kom ta ka di bende ha ka jim ka jong abat ma fi man ka sni haba ki khamar ki jongi ki pech utrai ni khampech ki jing am oi fi ngin dab be da ka jing man ngin dab be da ka jing sok ba ngin nang man ong atrai ngai ngu ime ko ne nga mat rai trai me long ma meu blei bo pha memship eno ya ka jim ka jonga amen kata ka di ki e ka ba ka tien ka jong blei ka kwa ban hikai ya ka jim ka jonga ba jong fi I we pi we ba don ha ka di ka jaka fi stam kom ba ujob umat bobo nangiru am ngimat lagi jong ki eryong ha ka jim ka jongi tenang ken ban aingo utrai ha preng jong ka ke eryong ba fini I ya ka burom ka jong play ha ka jim ka jong fi kan mau be ka ni ka we ba kini ka jin jar ka ba fi kan do am kin de ki bakhya ki de be ki basting ki jing stom ka ba fi mat am kinom la ban nu jor am ya ka ta ka burom ka jong play ka ban sem pau ha ka jim ka jong fi amen te yat kom ta te oi fi am bun sin am ngim long Baling im long am na baling im pat su tho ya ka e ka jing e ka jong blay ha ka jim ka jong e. Nang ila su tho ya ka jing e ka jong blay am. On fi ngin don bet am ya ka jing sungu ha ka jim ka jong e ka ba man la ka sni. Ma balay ka khtin ka jong blay am ka aga ni ka nuksa ka ba khraw ha ha ka gospel ka jong Lucas nong banyo. Ka krench pang ka ni ka brio am ka ba wan how Jesus te. Habau Jesus dan ha ka ni ka yeng jong Simon unong Parsi. Uni Simon u Parsi. Uni am ukhat bam jati u Jesus. Barabu Jisu dang syong ka yeng ka jong u ka Bible kala batai balawan ka ni ka brio te na din jong u baraba kala I kita kejat ki jong Jisu am kala nyat kita kejat ki jong Jisu na kita ki umat ki jong ka kala sat kita ki kejat barkum juru am kala nyat kita kejat ki jong Jisu da tong nyu kli u jong ka bar kala doru ya kita ki kejat ki jong Jisu bar kala pensleru ya kita ki kejat ki jong Jisu ong ka tien ka jong blay da kata ka jing ubi ka bagi khot ka dabi alabasta balik ni ka brio am kalale kumni utrai maka Bible hang tu ka ong baka dia ka brio ko bapop kan dia ka brio ko pop kala yo mati ya kata ka jing ie ka jong blai ha ka jim ka jong ka baru jisru da kren u tau bala map kambun am un ie kambun u tau bala map kendiat un ie kendiat kan dia ka brio ka su thu ti ya kata ka jing ie ka jong blai ha ka jim ka jong ka su thu ti u blai u la map ya kita ki pop ki babun ki jong ka takra ha baka wan ha kata ka yin jong Simon Persi ha baka lai I ki kejat ki jong jisu bagi jobo kelas dang man sat ki umat ki jong ka kelas dang menyat atau nyukri ke joka kelas dang mendoi kita kejat ke jong jisu bakal pen slek ya kita kita jing ubi dabi albasta balai ka don kan ka mensim jong jing sungu ha ka jim ke jongka ba uni utra ula map ya ki pop ki babun ki jongka ha ka jim ke jonga ba jong fira lang ila su thu utra ula map ki pop ki babun ke ha ka jim ke jong yam ngin don me kan ka mensim jong jisu lalu utra ila mingi ila babun ki lenti ki ba eru ngin dap be ka mensim jong jisu kan nuksa ba khrau ka de upol upol la khot you ban ya lap ya ke la khot you ban ya lap te ya kan ka gospel ka jong try la khot you ha preng shibun am ki jing e ka ba ui kendo nam tang ni ka gospel am kam don ka we ka sin ru am ru ang ngala that kam don ka we ka sin ru am ong try la biang ka to ngala that ki ni jing sa sempat ngala that ki ni jing sa pen stom ngala that ki ni jing sa kuang mau kam don ka sin ka ban ong bo pol nong kum ta you try balai upol yat bet balai upol sakhi bet balai upol ha preng jing stom gi babun ba umat u yang bet nam ta gospel ka jong Jesus Christ ma usu thu te ba ka jim ka jong u am utrai ulama kambun usu thu te u de way usu thu de nong pop u ba khrau
Bat ya unong pop u bakrau belai ula pun kendo ya ka jim ka jong u. Bat haba ulai kendo yu belai tara udan ni ka mensim mensyakri ka ni ka kerteng ka jong trai. Tara ha preng si bun ki jingele ba u maram uang baiki man aingu yu trai. Amen. Ko mau lara ning kong shwa nang man ong man aingu unum la man hikai ki wei. Namar ma uhi ning kong uang ngadap da ka mensim jo ka jisungu. Tara ma uhi uang tu long fikin ong perto buat yang kumbanga nga perto yu trai jisu. Upolun mlaban ong long pikin ong pertu buat yang ala da pertu yu try. Terau kuat ye ki para bangai ong pertu buat yang kumbanga nga pertu yu try jisu. Ma uhi ulama ye ki jing pinstom. Shwabon ong ki nong teslani long haki e ki baro ai ka jingo. Di ma uhi ni kong bla ai shwa ka jingo. Ma balai ulai kendo si bunti nak mtang ni ka gospel ka jong try. Terau ulaban ai men sim ki ong ai ka jingo shu try. Haki e ki baro. Makani ka mon ka jong blai how Chris Jisu. Shapi kata ro gade ha ka jim ka jonga ba jong fi la ngi la su thu ke ka ka dor ka bo trai la sil na ka benta ka jim ka jonga ba jong fi ngin don be ya ka ta ka men sim jong ji sungu ha ka jim ka jongi amen kan mau ha kum gitu ki spongot ki bapang nyang thole ki la wan shau jisu kan dai ngot ki la klet ban wan ra ka jingo tang uwe wan ra ka jingo bo tari nong samaria unong samaria ula wan ra ya ka jing sungu e ke bo trai ula le babuan ki buri utrai ula kata ula trai ula pen kia but klet no you try kim doni kata ka men sim juga jing sungu ki klet no kata ri ka jing kai ka bakrau tam do ka jing ka jing yo bun sin ngirung ilong kom ta te ngi klet ban aingu you try kama ha ka jing ka jing yang ning kong tam do ka dei bengin aingu you try ha ka por ba fi kim step fi la junang ne man aingu you try ha la jukan mau ne man aingu you try man aingu you trying aingu ime man kersil biang nga me pen ple biang di khamat ki jonga banganang la ban ring men sim biang ha ka di sngi banganang la ban yat biang ha ka di sngi ngi nang ne man aingu you try bangi kim step ngi nang ne man sungu you try bangi wan shaka ying men mit manong aingu try ba man akhir la tawer yang ngam sim lai i ganu ko di sni ko la ban wan ha jan jonga mamla long mami ka kut ka bas kem ha ka jim ka jonga ngi nang ne man aingu i kata bun sen ngi klet ngi wan ngi klet ngi tia no ngi kim step ngi kino klam da don shwa ka ta men sim ma jongo ji sungu ya ke e bu tra ule ha ka jim ka jongi kini gedi kita ki beret ha ka jim ka jonga ba jong pi ken mau bai ka ta ka e bu tra ula le dap da ka men sim jongo ji sungu tang ka ba ula pet im shwai pm ka ta shwa ka la biang no balai ula pelat ya pi te na ka warding jongo dujok ban pen im ya ka men sim ka jong pi amen kataan la lang la su thu ke bu Jesus Christ wale na ka beta ka gym ka jongi la ning la su thu bu la ma bi kita ki pop ki babun ha ka ta ka gym ka jongi ngin nang bai ban ra e ka jing ro ban ong try ngai ngu ime amen kata ka ka ktien ka jong blai ka ba uhi kai ya ka gym ka jongi we pi we bangin don ya ka ni ka men sim jo ka ji sungu ha preng ki e baro bangi kendo kan mau ba syapang ka gym ka jong Daniel ru kalaja haba ka jingsen shar ka jong usim Darius kalami kani ka hukum bahapo ka lai pusngi onum dei ban mani nu lai no tang usim Darius kalami kata ha ka jing tho udanyal pat ukam kon ko ngui kata ha preng jong kata ka hukum am udanyal am ula duai ko meju duai license singi bar ula aingu ya utrai na marbu duai na marbu aingu ya utrai upois ke upois ka krem jo kising reha preng jo ka krem jo kising lala balei udanyal kim sim lala balai ma udon ni ka men sim ban sungu wat lami ka hukum bam dei ban mani udanyal umani tang yu blai baim amen tadau wi ya ka buram ka jong blai ha ka jim ka jong ha ka jim ka jong aba jong firu ngi don ne me kata ha preng sibun ka bangi kendo ngi nang ne am man aingu yu trai ha ka jim ka jongi tadau upol ukwa ban hikai ki nong tesani wat ukwa ban hikai ru ya ka jim ka jongi ya ka ne nang ban aingu nang mabalik kata kare ha ka jim ka jongi ru ka bangi mat man kasi kam tame ha ka jim ka jonga ngasu thu te la kam de u blai am u bala le pla ya ka jim ka jongam nganom la ban aingu yu trai re na marbu la le pla am ka dap da ka men sim ju ka ji sungu ya ka jim ka jongu la u yalam ling ba ka them la u yalam ling ba u lum la u la yalam ling ba ki plang ki ba jangam la u yalam ling ba them sangyo ju ka jing yap don le ka men sim ju ka ji sungu ha ka jim ka jongi amen la fi don ka ni ka men sim pin i u blai ha ka jim ka jong pi pin i shanu u yalam ya ka jim ka jong pi amen
Kata kadai ya ka GM ka jong ab jong fi I way pi way. Na bun sien kum ki bri am ngi dap palat da ka men sim jong ka jing knyom. Ngi don palat ikani ka jing knyom. Ngi thnum palat yu blai. Da fi ongam ju thnum ngam ju knyom nganum nget hiro. Makan don be kan ka men sim jong ba fi thnum ba fi knyom. Fi ngi teng am ngoi fi ngi long ko balong ki khon Israel te. Ki khon ki jong blai ki bala jet ki jong blai te. Perkat si kini ki khon Israel haba ka Exodus lenong bakat sao kilai I ya blai bo perkat ka duriau basau arliang kilai I te bola pelat ya ki na kiti jong ki Egypt kilai I te ba kita ki sipai Egypt baro la sakan terlot ha ka duriau ka basau poi tang ha ka lenong ka bakat riu am kilai le yu ka Bible kong kila thnum yu blai kila thnum yu blai ma blai ki ong ngila tangan doni e ban bam piam kilai I te ka buram ka jong blai Harai poi tang hal nong bakat riu Exodus. Kila thnum yu blai. Kila ibo blai pun kat dur ya ka duriau basau arliang. Harai habaki ong bam don bam em kila thnum yu blai. Ngin pai kata. Ngin pei ban nga sa Exodus nong bakat riu. Ha ka dokot ka ba ar ka ktin ka jong blai ko om do. Kong. Bat utau pat ba ki khun Israel baro kila ya knyum ya Moses. Bat ya Aaron. Ha kata ka riklau. Bat ki khun Israel kila ya ong haki. Bakilai ong haki bangin da layap no de keti utrai hakari Egypt men bangilai shong hajan ki kiu do men bangilai bam yu pu hakabakedang na bapila walam no yangi hakane ka riklau ban penyap yu ni pat ba baro da kai da ka jing than trai u blai trai u penyap ki bri jong na ka jing than ha un penyap perkat ula penmi da ka keti beren bor ka ju na ka ri Egypt ikini kin rus pa hajar ki rang ba ang ka ketien ka jong blai Trai penyap gini baru akri crowd ke jingtan. U blai num lek ta. Rai na marbai bau blai kuan peya ke jim ke jongki. Kilai iti ke buram ke jong blai. Rai poi tangale nong ke bakari na marba ki than maki ong bam don bam. Ki ong blai melapen mi yangi na ke ri Egypt. Angin da layap da ke keti ke jong trai. Ha kata ke ri Egypt. Ki tnum yu blai. Ki kelet ya ke e ke bau blai ula le. Ha ke jim ke jongki. Bun sien ngi long kum ta. Haka jing jar ka bang ngi kendo ngi tnom yu blai kini ki kendo e ka jing e te hang dia ka e ka jing e ka jing than bar haba ki kendo e ka ta ki asdang man tnom ban knyum yu blai kum juru ka jing ka jongi ka longum ta la ki jing e ki wan la ki jing ten jo ki wan jaga ngin nang man ai ka jingu ngi tnom pen man shau tra om dei tang kata kam par kot tang kata poi ka lenong ba khan nyoru ki tnom ong ka tien ka jong blai ki tnom balai ban don di ba ki gindi Kaktin ka jong boleh kada keren ya kata. Tong ini pulih lenong bakat nyaw biang tu kada khot ka baar kong. Normal kata ki pat ba kilai knyum yo Moses ki do ongru. To ai hangi bangin di bat Moses lo ong ki balai pinya knyum yang balai pitin jo you try. Ki pat ba ti kilai sliang hang ta bat ki pat ba kilai knyum yo Moses ki ong balai mo walam no ingi nak ri Egypt. Ban penyap ingi bat ki khon jongi bat ki jingri jongi de da ka basliang pa yang ni pa sakdai. Sakabaki sliang kebening kong di bagi than ke baar di ke bagi kesiang ki kendo ke jing e hang niru pada bagi kendo ke jing e am kim nang man ai ke jingo ki nang man ai ke ai ke jing thnum ke jing knyum sheno shau try kata ka dei mangap no fi we pi we om kot tang kata ha bagi kwa bam do aba da poi jing kai le nong khat we ha bagi kwa bam do ruam ki thnum you try ong ka tien ke jong blai ha man la ka benta bagi ki ya limba ka ni ka riklau ki khon Israel ki da thnum ki da knyum ya blai Hakani ka po am rus pa ajar ki rang ba kila mi na Egypt lembat ki kurim ke jongki lembat ki khun lembat ki jigri ang ka tien ka jong blai baro ki da thnum ya blai hapreng ka jing than hapreng ka jing sliang hapreng bam don do ki thnum ino ki thnum ya blai hari fi ipat bo Moses u thnum ya blai ha la tho aka Bible bo Moses u thnum ya blai ha Pi, balik Moses kam thnum. Moses ruti uthan. Kadai nam dei than tang ikon Israel na. Moses than. Trai Moses sliang. Trai Moses kwa trai ban bam do. Ha? Balik ka jing thnum kami ta na ka shintur jing ki Israel. Balik ka kami da ka di ban mi am ka di ban mi ni kong no Moses bayalam iki. Hari Moses kam dan kata ka mensi man thnum balai ma Moses ulai kendo yu balai. Amen. But avila ya kendo yu blai pen i ga jing bha ga jong blai. La blai ya lam ya feeling ba ka jing ter kong, la blai la ya lam ya fi ling ba bam don ni eru pen don ka men sim jo ka jing songo. Amen. Blai ma avila ya kendo ya blai ki kon Israel ki kam kendo yu blai. Ta da man ka benta ka ba ki ya ki don ni ka ni ka jing thnum.
Tara kum juro haka jim ka jongi larang ina dei shisha kita ki Kristen ki bla mat utrai ki bla ikun do utrai am ngindan ka ni ka dono komandan jong Paul ngindan ka dono komandan nu Job ngindan ka dono komandan nu Moses haki eki barong inum thnum. Amen. Lara dei shisha ki blang long bakadang compromise blang yat lang shani stay lagi don ka jing am ngin ka no ba ju blai. Pet se da don menu ba yap. Blai try mi shim no. Fistuam jika barong try ai ngu yeme. Aingo hapreng kani ka mak ka jing sosi ka bangang kendo. Men pentingan ya ka jim ka jonga. Hari ki tnom pen man ki keno pen man yau blai. Ki Israel ki keno te blai ki ong blai wan lamingi shane shari klau. Blai memla i ngi bangin yap hari Egypt. Ma blai kim dan ka men sim jo ka jing songo. Bar babon ki brio kim dan ka men sim jo ka jing songo kata ka jing shisha. Ngoi fi ban tnom am la de ki shakri ki jong blai ning kong do ban tnom. Shisha hari maki kam tnom balai bakilai i ya ka jing pha ka jong balai kilai i ya ka jing e ka jong balai kilai i ya ka jing ai e ka jong balai ki tip u e u balai long ha ka jim ka jong ki tadaw ki don ya ka jing ai ngo ha ka jim ka jong ki man ka singi tadaw ka tien ka jong balai ka kwa ban hi kai ya ka jim ka jong ha ba jong fi we pi we ha ba ngi ya ka ni ka perthai nang man sungu amen wan nom tnom palat ha ka jing e ba fi kan do ai ka jing ro shu blai ong tra ngatep me dei bo bra ngatep abang ayat limba kan ni ngatep ngam simla ayat maroi tra ngatep ma me medan bat nga ha ba me medan bat nga ya nu ngan shep tiang tra amen don ya kata ha ka jim ka jongi abun sin ni klet ngim don ka tien ka jong blai ka ko ban hi kai ya ka jim ka jong ha ba jong fi tarau ngin ai ka jing ngo ngin ai ka buram tang shendo tang shu tra la le bha plat ya ka jim ka jong ha ba jong fi lale isin ay pelat ya ka jim ka jongi way pi way tadaw habang ye kendo ye kini ha ka jim ka jongi asnot u Jacob wang nyaw jikmen sudah ko para banget haba fi hab ka jiteng jo babun jat so kemen ha ka jing jinjar balai kan pen mi ya ka jing long ka jong balai ha ka jim ka jong fi way pi way balai ba fin long jing shai ha ka ne ka patay ka bakryang ha ka ne ka patay ka ba mutlom phai ban nga she Philippi la nong ka ba ar do khat ba khat saw khat san ko omno to le ki baro khlem ka jing khnyum bat ki jing ya le ki baro khlem ka jing khnyum bat ki bat ka jing ya phile ikini ki baro man ka si khlem ka jing khnyum ka jing ya ha da phakam kanong ba ju khnyum kanong ba ya shwa beli fi tang nga film is kini ki don ka Bible kong le ki borok kham kai bar kai bar ka jingen ya katari ka khtien ka bo bleu ki kai ki ngi long shisha kom ne kong ru kom no ba phin long ki ba khlem jing rem bar ki ba lui ki khun u blai ki ba khlem kan no pop apreng ka perteng ben riu ka ba kriang bat ba mutlop hapreng kita ki blai EP kum ka jing shai ha ka perthai malai ha ka ni ka perthai ka bakriang ha ka perthai ka ba mutlop ka tien ka jong blai ka ong ba kita bakini EP kum ka jing shai ha ka perthai mono kini bakini e ki brio jo ka perthai kini an kini e yang ni kum ka jing shai jo ka perthai amen ma bun sin am mono bai khnyum kini ki brio ki ba tip yu blai ta ka jing shisha kini brio ki batip yu blai ni mangihi baknyum nakashintur ka jongihi ka mi ka jiknyum ka mi ka jingenya ka ktien ka jong blai ka ong wat ai le ki baro klem na ka jingnyum bat na ka jingenya balai bangin long kita ki ba klem jingram mat ki ba loi ki khunu blai ki ba klem ka no pop apa ka pateng ben rio ka ba kriang bat ba mutlop bangin long kita ki brio ba khamsha ka no pop ha ka ne ka perthai ka ba kriang ha ka ne ka perthai ka ba mutlop ba kini i yangi kum ka jing shai jong ka perthai amen ai baki brio kini i ya ka jing ka jongi ka jing shai jong ka perthai ha paren ki eki baro bagi kendo ki brio am baki i pm kin ong bet ha paren kani ka ba fi mat ka e ba pelong fi dap da ka jing kemen hang ta ka fla long jing shai fla ban ye thu e ke bu trau le ya ka jing ka jong pi amen ka ta ka dei baki brio kini iti ya ka jing ka jongi bangi long ka jing shai ha ka perthai
Kibri ki para marjani ki jong pi kini iya kata. Kini iti ya ka jingya lenti ke jong fi kini iti ka jingya ka ba fi kendo. Hari haba fi dan kan dengan mensim jong ka jing songo. Ba fi aingo ba yu trayam pilong ka jing syai. Ha ka ni ka pertai. Amen. Tak daw ti ai ba ka diktien ka jong blay am kanang penkela ya ka jim ka jong pi. Amen. Kat fidang pulih kat ta kadang pun kuat. Kat ba fidang pulih kat ta kadang penjanai ya ka jim ka jong pi we. Bangin la belong kita ki syakri jong blayam ki bedap da ka bensim jong jing sungo. Ma blay upol udo ong te kani kini kinong Tesaloni hakalenong ka ba hakajui ka shiti baning kong Tesaloni hakalenong ka ba san hakarkot ka ba kan rio upol udo ong kani ka kentien. To pinlekmen halakasngi. Amen. Kong pinlekmen hey do ong halakasngi ka bomar kumno. Man kayo. Man kasngi. Kano fi bakkemen man kasngi. Amen. Tang kendiat ki KTBE. Ai ngo you try. Amen. Ma belai man kasngi am. Ngidan kemen sisa. Fistu am. Kerega ketien ke jong belai ko ong to pin lek kemen halak kasngi. To duwai klam dapot. Haki eke baro to pin ai ke jingo nama kani ken ke long ke takamon ke jong belai ha Kristus Yesus. Duai kelam dapot. Belai ong duai. Ma belai kini pai banga sekali ketien ke jong belai. Puri banga biang sekat siti jong pos kinong Filipi. Nang ke basau dekot ke basau. Ter ko ong no. Kong. To pinya kemen no how try. Halakasngi tingo ong pat tu ye kemen. To ai ba ka jingay sya jong pi kan pau haki breu baro utrai ulajan. Wat kuslai ki eke ru en re haki eke baro da ka jing duai ka jing kerpat lem ka jingo to fin pentip ya ka jing pan jong pi sya blai te ka ta ka jing suk ka jong blai ka bapar ka jing hang baro kan rijai jai ken ya ka dono jong pi bat ya ka jing mot jong pi hau Kristus Yesus. Yam upol ha ka Tesaloni ong to fin ya kemen halakasngi ong to duai kelam dapot. Baru uang ru haki eki baro fin ai ka jingo nama kani ka man ka jong blai hau Kristus Yesus balkum juru sa Filipi uang halakasngi uang to pinya kemen te ong pat to pinya kemen to ai ba ka jingay sya ka jong fikan paus ki breu baro utrai ulajan uang wat ku slai haki eki baro re uang haki eki baro to fin pentip utrai sya ka ling ba ka jing duai ling ka ba ka jing kerpat laban ka jing ai ngo ya kita ki jing pan ki jong pi. Amen. Tak daw ko ong duai klem dapot. Belai, habang ngingi duai, ngi kled no, ya kita ke jing kuslai ke jongi. Terau ka Bible ka wat kuslai ke eki baro. Hari haki eki baro, haka jing duai, haka jing kerpat, lembar ke jing aingo. Fin pentip ya kita ke jing pan ke jong fi syau belai. Habang ngi wan akhmat ke jong belai, da ka jing duai. Kabumul kumno ngi wan men pentip syau belai, ya ke eki bangingi don kam. Haka jing duai, ka jing kerpat, lembar ke jing aingo. Pada bangi wana khmar ka jong blai dakata ki jingku slai ki wegi na ka jim ka jongi balai tara ka tien ka jong blai ka ong pendap yang api te ka ka jing suk ka jong blai ka ba plat ka jing shipang baro kan dari jai jai ya ka jimut bat ya ka don ka jong pi. Amen. La fi ki kuslai pidap jing suk la da fi kuslai fi don jing kemen la da fi kuslai finang ban aingo Pimnang, taraw ko tien ka jong blay ko ang hakwat ko slay ki baro, re haki e ki baro haka jing duai. Ka jing kerpat bat ka jing aingo. Fin pentip ki jing pan ki jong fisho blay. Te ka ta ka jing suk ka jong blay. Ka bapalat ya ka ta ka jing pang baro kan dari jai. Ya ka jimut ka jong fi, pat ya ka don ka jong pi. Hau Kristus Yesus. Kumno ngi yo ka jing suk re tang habangi wanak mat ka jong trai. Amen. Hey bo trai wenglot ki jing ko slay baro. Habangi wan ban pentip akmat ka jong blay. Haki jing duai ki jongi, haki jing kerpat ki jongi, haki jing aingo ki jongi, ban aingo you try. Hang ta ka jing suk ka jong blai ka baprat ka jing hang baro, kan ri jai jai ka ni ka jing ka jing perkat ka jong pi, ya ka ni ka donut ka jong pi. Hau Kristus Yesus. Amen. Kata am, kadai ka jubab, bangin yo ka jing suk, bangin lek kemen halakaski, bangin yai sya, ai ba kata ka jing yai sya ka jong fi kan pau, haki beri baro, bau try ulajan. Amen. Ba utrai un pendap ya ka jim ka jong pi da ka jing suk. Ka jing suk ba kani ka pertai kam nam laban ai. Ka jing suk tang ublay belaban ai. Haba fidon ya ka jing suk fidon ya ka jing kemen. Haba fidon ya ka jing kemen fidon man ai. Ka jing ngu shu utrai. Amen. Ba kum juru peli banga Isaiah apun re kat balai. Men bat ka jing suk ba janai, ya ba pene ya la ka jing mut hame. Na ba usyania hame. Tinga jong blay ka ublay uri ang men bat ha ka jing suk ba janai, ya ba pene
la ka jingmut hame na ba usyania hame blay am uai ka jingsuk tang no dei tang ha tagi briu am kiba penne ya ka jingmut shau blay dei tang tagi briu kiba shania ano shania hau blay amen dei tang gini am ba blay am ubat ya ki am da ka jingsuk ka bajanai tara aku mangoong menete ha ka jim ka jong pi habaki wan gini ha ka jim ka jong fi wan num pet saki rebu ka jimut ka jong pi tang shu try amen ma balai da ka jimut ka jong pi ka dan shu try la fi vision ya anu try am unu try am bat ya pi da ka jing suk ka bajanai ka jong amen ba fi film nan kam man kuslai ba fi film nan kam man so si utrai ula pendap pi da ka jing suk ka bajanai ka jong ha ka jim ka jong fi balai ma fi pette shu try fi kmi te tang shu try fi kam kmi shi kitu ke jing ya ka ba fi ma fi kam pet shu to ka jing su si ka ba fi kan do fi kam pet ya ka to ka jing pang ka ba don ha ka jim ka jong fi na ba balai ka jing bot ka jong fi ka poi tang shu try ha ba fi ka don ka ta am ka don ka jing suk ka jong try ha ka jim ka jong fi tara ka ek ba ka thin ka jong blai ka ko ban hi ka yang ba de fi ba ha bangi ya onu snam kan mau ngim tip ayu bo nu snam wan ngim tip ayu ka ba ap yang ba de fi na ngim pa yu i piam ngimpad i hari habangin nang pat ban sungu lupa lara ka jing ile kawan lara ka jing suk kawan lara ka jing yam kawan la ne ka jing rekhe kawan lagi don lupa ka taka mensiam jo ka jing sungu ban yaro you try ban kerku ya ka kerteng ka jong wam ngin don bet ya ka taka jing suk hu jongi amen ha ka jing ka jongi way pi way bat ngin nang bet ban sungu you try haki aka baro amen kata ka di ke ka bau try kwa but hi kaingi kam tam e bengi ya show new snap kan ma fini kan do shibun ki brig ba bun ki jing pen stom ki jing shakran ben ka ba fi fin kan do ki ba bun hari kan ma wi kan ka wai haki e ki baro ba fi ki kan do nang ban ai ka jingo ko mga sedang mian pen kan ma biang de ban ai ngo ba ki wan kita hari hapdeng kita ai ngo you try amen ba fini i bo try nang pen kan la shishu ya ka jim ka jong fi terang ko man pen kut akan ngi ini phai ban ngas ka habakuk lenong ka balai kitab habakuk lenong ka balai de khot bakat nyo bakat pra nabala onum phu usentiu uding dumbur leni syamso hakita ki dingwan ka jingmunat uding olip kandu bar kiling kha kinom penmi jingbam ya kilang brot un pendo no na ka jikir bakinom don masih hakisem penban ngan shat kemen how try ngan lek kemen how blay ka jing penim jonga kani ka ka jing duai ka jong habakuk show blay blay uduai ka ka jing duai mau blay uda ai ka jing to pau ha ka jing ka jong habakuk ba unsa wan ban penjot ya ka juda daki kaldi kini ki kaldi ki nong babylon ki ba kham sniu shishu bani ki juda ha ka takapor but ublay uang an penjot ya ki juda but u habakuk ulai i ya kania but kani ka ka jing duai ka jong u ha ka khot bakhat nyo bat khat pra ka jing duai ka jong habakuk uang lalu sentiu ha uding dumbur umpu lada syamso ha kita ding wan ne kata ka jimi not uding olip kan do no kilingka kinum penmi ya ka jimbam ya kilang brot un pendo no na kata ka jingkier onom dan masih kesam ha ka khot bakhat pra uang penban ngan shat kemen ha utrai ngan lek kemen ha ublay ka jing penim jonga u habakuk ulai iti ka jing penjot kan sawan hari uang pat penban ngan lek kemen how try ngan shat kemen how try balai ka jing penim jonga amen kata ka donut ka bagi di bandon haki eki baro bo bre unya lam yang abadi pi how new snam ngan shat kemen how try ngan lek kemen how try ma ulong ka jing penim ha ka jing ka jonga amen kata ka donut ka banga ba fingi di bandon haki ni kisngi ki bamenta ngitip ki jing lek ki babon kin wan hari ko bo ong habakuk ngan lek kemen ngan shat kemen mau blay ulong ka jing penim jonga ong nga ba mafir gin long kumta mai fi la da fi kelon yeng da fi don ha ka jing dom ai try long ka jing shai ha ka jing ka jong fi ngasnat umikau ong kata priban nga mikal nong ka bo nyaw dekat ka ba pra ko om ne wat le risa persha nga ku nong shun jonga habang kelon ngan yeng habang shong ha ka jing dom utrai long ka jing shai jonga amen how nu snam ong wat le risa ku nong shun jonga piam ong wat ai lau sik taun le risa ha ka jing ka jong pi ong habang kelon ngan yeng habang don ha ka jing dom utrai long ka jing shai ha ka jing ka jonga habang kendu iki jing e
ngan syat kemen ngan lek kemen hak di kerteng ke jong try mama ulang tau nong penem hak jim ke jong amen te don ya kan ka mensim habangi yat haunusnam haba fi don ya kan ka mensim jong jing sungu hak jim ke jong fi ke buram ke jong blai kan pau hak jim ke jong fi we pi we nang ban aingu ngin le ban duai la fi ong bun sen ngam judon ni kan ka mensim jong jing sungu ini duai lang hak ni ka po ngin le ban nga hak jing duai pa jing ba ban ngi wa khmak jom ni por hak ting Jesus Christ no panim jingi try ngi wa ban aingu ime ko try Jesus ba me kren ko try ka jim ka jongi ko try limba kan ka khtin ka jom me ko try Jesus ba shisha ko try ka khtin ko try Jesus ko bangon ra ya ka jing pun kala ka khtin ka bangon ra ya ka ta ka jim pun mai ha ka ta ka jim ka jongi we pi we ko try Jesus ba try bun sen ko try odan pring jongi ko try Jesus try ka e plat ko try mangin aingu ko try kham ta me ko try ha bangi kendu ko try Jesus ki jing susi ha bangi kendu ko try ta ka jing jin jari ki jing ten ju ko try ki ba harukom ki ba wan ha ka jim ka jongi ko try ba bun sen ko try jaga mangin ai ka jingo shami ko try bun sen ko try Jesus try ngidap da ka mensim jo Jesus si ngidap no da ka try da ka mensim jo ka jing tnom ko try Jesus bun sen ko try ngilong ko malong ki kon Israel ko try ha man la ka jing e bangi kendo bun sen ngi tnom no ya me ko try ngi klet ko try Jesus man ai ngo ya me ko try Jesus bar ka ngai ko try Jesus kan ka sngi ko try Jesus me pen kala me pen thamai ya ka jim ka jongi map ko try ta ka jing bakla ki jongi ko try Jesus ma ka ngai ko try Jesus kan ka sngi ko try men penlongi ko try ki brio ko try ki badap da ka men siam jo ka jing sungu ko try ko magilong Thessaloni ko try pa ki yat limba ka jing stom ko try Jesus nam tari ko gospel ko jong me ha preng jo ka jing jinja ko try ki la pediang ni ka tien ko jong me ko try da ka ta ka jing command ko try but ai bang mangiru ko try ngin dap da ka ta ka jing command ko jong me ha preng ke jing jinja ko try ko bol ko try bang ngin ken do ko try Jesus ai begin lek command ko try hala ka sngi ko try what ai ki eki jo ni ka perthai ko try ngin put kuslai ka jim ko jong ko try re ki eki baro ko try Jesus ngin wan khmat ka jong me ko try ha ka jing duai ka jing kerpat lam ba jing ai ngo ko try bagin wan man pentep ko try ta ka jing pan ki jong ko try khmat ka jong me ko try hey ba ta ka jing suk ka jong me ko try ko plai ka jing pang baro ka dari jai jai ko try ka jimut ka jongi ya ka donor ka jongi ko try hamiu Jesus Christ bolong nong panem jongi ko try but I ko try Jesus ba ka jimut ka jongi kan yai ne betang hami ko try ba ka try ngin shania betang hami ko try ma me yo ban bat ko try ya ka jim ka jongi ko try da ka jing suk ba janai ka jong me ko try ya ka ni ka jim ka jongi way pi way ko try Jesus ba try bang la ban lek men ko try mangin la ban shat men ko try hey bang la ban ong ko try Jesus ni nong shun jongi wat le risa ha bang ngi klon ma ngi ngin yeng wala risa bangingi don ha kabadom mau Jesus Christ ulang kata ka jing shai ha kata ka GM ka jongi ko try bagang nyat ko try Jesus ka ni ka sngi ko try menang pen kala ka ni ka donor ka jongi ko try siya ka donor ka jong me ko try Jesus nang penjanai ka GM ka jongi ka muk pa jing ba beneng ko try ulong ubajanai ko try bangin long ka jing shai ko try Jesus ka ni ka perthai ko try ka bamatlop ko try ha ka ni ka perthai ba keryang ko try bangin long ko try tagi bangyat ko try ki ba syam klasa ka no pop ko try Jesus hey bagi laban le ki baro ko try klem na ka jing knyom ko try Jesus klem na ka jing niha ko try Jesus magangyat ko try Jesus try me boy ka mensim jo ka jing slam ha ka jim ka jongi ko try ba ka jing long ka jong me ko try Jesus kan pau ha ka jim ka jongi way pi way ko try Jesus ki badan ha ka ni ka jaga ko try ha ka ni ka sngi ko try Jesus ba try bangini i ka ta ka jing kermen ko try ha ka kerteng ka jong me ko try magita ki ba kermen ha me ko try me ju peleran bo ko try ngang get i way ba yeng ha ka ni ka jaga ko try ki nom leran bo ko try ha ba ki yat anu snem ko try Jesus ma kini i ka jing ba ka jong me ko try wat la me la mi ki ko try Jesus ling ba ki them sangiu jo ka jing yam wat me la mi ki ko try Jesus ling ba ki phlang ki bejer ngam ko try ka ni ka way ngi tip ko try Jesus ba me omen dan lembat ngi ko try ba ga ngai ko try men dan lembat ngi ko try men ya lam ngi ko try men pensat bor ya ka ni ka jing ka jongi i way pi way ko try Jesus ka ni ka jaga ko try ba try ngi nang la ko try Jesus ba ni sha ban mi ko try magin la ban long ka jing sha na mata ka kerteng ka jong mi ko try mangin sungu siya ko try Jesus ba mala mahap ko try kita ki pop ki babon ki jongi ko try Jesus try bingin laban iet ya me kambun ko try Jesus no mamla mahap sisu ya kita ki pop ki jongi ko try mangin don me ko try ka men sim jo ka jing sungu ko try ha ka jim ka jongi way pi way ko try Jesus pen thamai ngi ko try Jesus pen kala ya ne ka jing long ka jongi ko try mangitip ko try Jesus ne ka way ko try Jesus mani me ba pen thamai ka men sim ka jing mut ka jing perkhat ka jongi mabani me ko try Jesus ba pen kop ngi ko try da ka dur ka jog blai ha ka jing long hok ka jing khot ka jing shisha ha ka jim ka jing way pi way ko try Jesus ma try yang ngi la tha ko try ka jing stream ka jong me
Ai ko try ka jing long ka jong me ko try kan pau. Ha ka jing ka jong i way pi way ko try. Kiba yeng ha ka ni ka jaga ko try. Kiba khot kerpat ya ka kerteng ka jong me ko try Jisu. Kabrom ka jing ko kalitang syame. Ha kerteng ka jong Jesus Christ nong panim jingi. Amen. Amen.